Hello paidbah baroh. Tang wan peit ïa une u soh manir. U la jynnih sang katto katne taïew. Long ban bam. Tangba um da soh bha mynta u snem. Peit duna. Te ïa mynta nga kheit shuwa tang katne namar ba um pat da ih bha. Te wat la katta ruh u la ibang hi ban bam u la thiang. Te ale mynta ngin ïa bam u dohmet u long kumno, u met ne u heh shyieng. Ale mynta wan. Peit ale mynta ngin ïa peit ïa une mo. Peit u shyieng. Phi. Peit ngan ot sawei. Peit mo une. Peit. U met bha. Te lada phi ruh phi ïa kwah ban ïa order ban mad ïa une phi lah ban phah buh lypa namar um da bun, sa kawei ruh ki bun kiba phah man la u snem mo. Ki permanent customer kiba la ïoh ban mad ïa une te ka jingthiang na ïa kan. Bye bye.